Hello paralok baroh, kumno phi ïa long? Ha kmen phin don ha kmen ba koit ba khiah, U Blei un don ryngkat bad phi. Mynta ka sngi phi tip ha kmen bha. Bad ap sha top. Peit ki tymmen ki leh. Te khap na mong me wa ju leh rangbah than. Ka khynnah rit da rangbah shini. Jokes kai mo paralok. Teng teng. Phi tip mynta ka sngi ha kmen bha. Ba sien ban ïa nga ba ngan reaction ïa ka jingrwai jong i Bah Wanjop Sykhlet. Phi tip lem em Bah Wanjop Sykhlet? Baroh ka ri Khasi mo ki tip i Bah Wanjop Sykhlet. I long i ba bit ba ban rwai. Ba ban thoh jingrwai ruh ka long ka sur lei. Pak. Ka long kum ka ngap mo. Da phi theh ka ngap ha ka um, ka um shi klat, da phi ai ka ngap shi shamwait. Wow, ka la thiang, ka long kumtu ka sur jong i Bah Wanjop. Phi tip lei, haduh khynnah barit sha shnong jong ngi mo, kane khynnah barit, ba ki samla, ba ki mei, ki ba i ju sngap lei ki jingrwai jong i Bah Wanjop. Khynnah barit phi ïa lynti ruh ki rwai ïa ki jingrwai Bah Wanjop, ki jingnang te phi tip ïa ki jingrwai shnong shnong lei. Ki jingrwai lut naduh ba sdang haduh ba kut, ki jingbit bad ki shnong jong ngi lei, ba nga tang trei mynta ha ïing, ki para majan mapar ki ju sngewtynnat ban sngap ïa ki jingrwai Bah Wanjop. Phi tip mynnin ka sngi lei ka don sport hangtei pong madan Laitkor na ka skul mo. Ki tem ïa ki jingrwai Bah Wanjop Sykhlet. Bah Wanjop, shnong Laitkor shini te ki sngewtynnat shisha ïa ki jingrwai jong phi. Phi tip i Bah Wanjop lei, i long i briew ba sngewrit. Haba shuwa ba ngan reaction ïa ka jingrwai jong i nga la pan permission na i, nga ong Bah Wanjop, long ne em ba ngan leh react ïa ka jingrwai jong phi? Ong beit, long beit, balei ym long. Te nga kwah ban leh react ïa ka jingrwai jong i. Khublei shibun ïa phi Bah Wanjop ba phi la ai ïa nga ka lad ba ngan leh react ïa ka jingrwai jong phi mo. Khublei shibun Bah Wanjop. Phi tip paralok, nga mut leh reaction ïa ka jingrwai kaba sngewsih shisha. Phi tip haba nga sngap ïa ka jingrwai ka pang shisha mynsiem jong nga. Wat la ngam pat shah shet re hano re hano ruh ka pang shisha, balei tip. Nga sngewsih shisha wat ha lade marwei ruh. Hynrei ha kito ki briew kiba la shah shet lei, kiba la don la ka jong samla ne ka samla mo, kiba la shah shet lei, kim dei shu tang mynsiem, dohnud haduh shi ïing ruh kin da dung. Ba kin da sngewthuh sha ka jingpang. Paralok, ngan ong ïa phi kane kawei. Ka jingïeit kam dei ka jinglehkai, da kynmaw. Ka jingïeit kam dei ka jinglehkai. Bad phi la ïa kular haduh nyngkong ka sngi. Sngewbha, mei briew promise. Bat skhem ïa ka. Ïa map markylliang, lada don jingbakla ne ta ruh, ïa map markylliang paralok. Ka jingïeit kam dei ka jinglehkai. Bad da kynmaw shisha. Hooid. Chalo ngin khlem shuh ngan leh react. Ïa ka link jong kane ka jingrwai ngan sa buh ha description, sa leit ïa support ïa i Bah Wanjop. Kumjuh ïa nga ruh, lada phi itynnad ki video jong nga sngewbha like, share, subscribe lem. Chalo ngin khlem shuh ngin leh ïa ka reaction. Kito ki jingkular kiba phi la khlei mynshuwa. Ka long shisha mynsiem. Ngam shym poi pyrkhat shipor phin kheiñdew thala. Kheiñdew thala, mut kheiñdep. Ba i sngewthuh na. Kata bakla sa comment paralok hapoh. Deng ki jingshaniah pynban phi la ïaid bakla. Haduh kane phi la pynkthang ïa nga. Nga la aiti shi jingmut. Nga la ong kynthei lane ki shynrang kiba la aiti shi jingmut. Kumba ong i Bah Wanjop. Sngewbha dei bad ka kular nyngkong mo. Ban ïaine haduh ba kut. Mynnyngkong ki sngi dei ma phi ba wan kyrsiew. Da ka kyntien ba jem ha ryngkat ka dur bhabriew. Ummat kiba la jaw da lei lei ngam lah ban kren. Naduh kato ka sngi ba ïa nga phi la lyndet. Ïa ka dohnud. Wah, ka pang shisha ka mynsiem jong nga, peit ki khmat ruh la lang mat. Balei tip. Te ngin ïa shi khmat. Jong nga ki la dung da nam sarang. Jingpang te ki la jah, ki dang sah sa ki sohkhliang. Nyngkong ïa nga phi khroh, phi ong ba phi ïeit shisha. Ha jinglong ba shisur nga shaniah. Kynthei lane shynrang ba, ba sien nyngkong ba u leit propose ïa ka kynthei u ong u ïeit shisha lane ka kynthei ruh. Hadien pat shet kylla. Ïa ban nga ngeit thikna. Ngam shym poi pyrkhat kin long tang kum jingphohsniew. Ynda kyndit nga don wei briew. Pyrthei ka tip ban ïohi ba nga long jong phi. Burom bad ka akor ha phi ki long lehnohei. Sngap burom bad akor ha phi ka long lehnohei. Lada ïoh ki kynthei kiba duk lane ki shynrang kiba duk. Shynrang ki shet kylla lane ka kynthei. Lada ïoh kaba riewspah ïa shynrang kiba duk ka shet kylla lane shiteng por. Kaba da ïa bad ïa ka kular lada mynnyngkong ki sngi. Jingïeit kaba shisha la shu jop ka spah pyrthei. Kum u pukni phi her sa sha kawei pan khakper. Ki jingkular baroh kum sla ïap ha um ki per. Kumba phi leh ïa nga phin sa ma. Ka dei shisha, haba phi la shet shet lane phi kthang shisha. Phi sngew kum kwah shuh ban im. Tangba kam dei paralok, kumba ong ba wan jop. Kum ka sla um, kum ka sla ïap ha sla um ki per. Mat shisien ka sngi, bainong ka jingshukor, phin ym lait na jingbabe. Mynnyngkong ki sngi dei ma phi ba wan kyrsiew da ka kyntien ba jem ha ryngkat ka dur bhabriew. Ummat kiba la jaw da lei lei ngam lah ban kren. Naduh katu ka sngi ba ïa nga phi la lyndet. Ïa ka dohnud jong nga phi la dung da namsarang. Jingpang te ki la jah ki dang sah sa ki sohkhliang. Jingpang te ki la jah ki dang sah sa ki sohkhliang. Good. Jangan dia peit. Wow, ka ktah sha ka mynsiem jong nga. Da peit nga la mad ki khmat ruh. Ka pang sha ka mynsiem jong nga, balei tip ngam tip shuh mo. Ka khring sha haduh katno ka jingrwai jong i ba wan jop ïa nga. Ba ka ktik sha ka mynsiem jong nga ba ka pang sha haduh katta. Bad hooid, khublei shibun ïa i Bah Wanjop ba la shah ban leh react ïa nga. Bad baroh baroh ngan kyrpad ïa phi kawei, khie leit ban support ïa i Bah Wanjop. Ngan sa buh ka link ha description, sa check ka link jong i ha description, ka don. Bad sa ai support ïa i kumjuh bad ïa nga ruh mo paralok kyrshan lem. Bad hooid, Bah Wanjop, mynnyngkong sngi em ngan ïathuh ïa phi kawei. Don iwei i paralok jong nga na Purshlai na shnong jong phi, i send ïa ka link jong phi ha nga, ba nga dang leh ai game. Hooid, ngam lah ban peit ïa ka jingrwai jong phi mo, jong itu ka channel, ka jingrwai jong kong first day jong phi ka dei shnam shnam trai. Tip ïa kam dei ruh tang ba ngan kong nga lap ïa ka jingrwai shnam shnam. Ba i send ka link ïa nga shuwa ba phin release trailer mo, to i leit ban send ïa nga. I khynnah shnong jong phi i send ïa nga ha WhatsApp. Ba nga dang leh ai game. Te ngam lah poi, nga shu leit ban click, nga shu like bad subscribe, nga ong ïa nga te like bad subscribe. I ong i khublei shibun, i dei khynnah shnong jong phi mo, i ba sngew ïa nga nyngkong ïa ka jingrwai jong phi shnam shnam. Bad na dei ka na channel ka Nala Rympei mo. Hadien kumba shi taïew ne ar taïew nga sngew ta ka jingrwai shnam shnam. Ong, nga sngew mano ba rwai kata. Nga ong mano kin. Da nga leit ban check na poh YouTube. Nga search, nga shu bna ka nongrwai u dei Wanjop, nga search Wanjop. Dei da nga peit nga dep ban subscribe. Mano da nga check ka link ba i share ha WhatsApp, ong, oh, i dei tu paralok jong nga, te nga sngap tu jingrwai, nga kylli na i kin shnam shnam ka mut kumno. Shnam shnam ka dei shisha shisha. Sngewtynnat shisha mo ïa ki ka kyntien na te na War Sla ruh ka sngewtynnat shisha bad. Te ta, ïa nang pyrshah shuh. Tang katne ka la kut, lada phi tynnat ka video jong nga, sngewbha like, share and subscribe. Bye. See you next time.